singi hadian baka seng samla hima langren kala kano baka hima langren hapo jingalam u acting iem ba brilliance im yong kala pendam sop ha ke management board but say yak pisa hima kabakot arklur kat sanlak tingka na kaliang kador bar hima langren menta kasi balang ka arpui terek unailar ahja arpsau kilawan syakhamat ban penchai pai ba baka hima kampat shimla pendam ha ke management board uba brilliance im yong aba penchai kani shikilat pathai kubor henne hanong ba shlong ulong baya kate kapisa la sei lemba da ka jing menjor lang da ka executive committee jong ka dor bar hima bayu rat yaki khon ki hajar kombala kano da ka seng samla hima langren uniu acting im ulapan pau ka jing sngau diaw ba ka seng samla hima langren ka that sha ka perthai baro ka we ya ka kam hima bat kentu bala da kilam ya ka ka bampat tikena kidai banya kendu bat ikran penbet shwa hapo yeng haba benrap lang halor kani na kaliang usketri jong ka hima ulong ba ka jingong ba ka dan ka double authority kadai namar ba ka dan ka jingya kani jaka ha ka ba lathung ya ka management board henry hadu menta ka hima kampat shimla pendam ha ka te ka management board henry kidang yakun hapo yeng bisa to kendiat na kalian ka jonga kum usketri jong ka hima langrin ngakwa ban pensai halor ka jingkren na i presiden jong ka seng samla hima langrin halor ka jingkli bami kata ka jingong ka double authority ngakwa ban pensai ya kani kapang kendiat mar ba kami ka jingkren ka double authority ka jing pensai jonga hakani ka por ka pamenta kalong nangno kani ka double authority kami bat balai kani ka double authority kami kun ban pentip syaki lat patai kubor syaki kun kejar jong ka hima bakani ka double authority kami lengba ka kot lengba ka mukot duma kendau jong ka dorbar hima persya yak bakam rikenti hakasnam kerkendai spa kendai peu kani ka mukot duma kelas sedang nadu ka khat kendai spa kendai peu balai le persya ka dorbar hima persya ya kita ki bakam rikenti kala jereng khadro bahaka snem arajar shipeu lawan longs imno da ukun jong kita ki longyeng ki bakam rikenti ipa im nang tei sing simyong ibadang don menta hapdeng ka suspension hakata kapor bamai ilawan long kumu acting im jong kahima mai il penyat ya kabor sensar hapo kahima ka jongi bamai ilayo ban penyat ya kabor sensar hapo kahima kumta kane kajing kamerikan tiru kadehi na kajing ka jongi kumta kalawan kajing yang keren abdeng ka dorbar hima bat kajing jong ki bakam rikenti kumta hakaju kasnami hakapor ba ini acting im idang long inong sensar jong kahima kumta ka dorbar hima rengkat bat kini kijing ki bakam rikenti kilai poi syakawe kajing keren sengutu abdeng adleng mamla kata kolong patu minasukno ya kene ka mukot duma patu ngenlong trailang no ya kene ka lengkot kendau kebangi khot menta ka lengam pila bat pendeng tangli kini kide kita ki artli ki lengkot kendau ibang don habdeng ka jingya kajia kene ka jingya ya sengutu jemut jong kahima rengkat berkatai kajing bakam rikenti kami bat lapas ru ya kene taka resolution jong ka dorbar hima hak arpo tarik benai bakendai arajar khatwei kene kadika resolution ka balapas taka dorbar hima ka baong tongin sukno ya kene ka mukot duma kendau kat baki sing kedang yaj hak juhi kasnam hak kat sau tarik benai ba chipau arajar khatwei kalami kata ka kebangi khot ka settlement deed lane kata ka kot lane kata ka jing ya soy ya rai yasuk habdeng jong kini ki arleng mamla ka dorbar hima bat kata ka ying jong ki bakam rikenti kumta habdeng kata ka jingya lenti na kaliang jong kini ki arleng mamla ki le chapokut pan bor pan ithuno ya kani ka jing ya soy yasuk
habdeng kini ki arliang mamla haba kumta na kaleng jaka kuru kelam dapan selam ha ka selam arjakat ka khat pratrik banai pasau kalapas ya ka judgment order kata ka judgment order kalong mapen skamno ya kata karai suk jong ka selam arjakat we habdeng kita kajing janti kami ru kajing keren habo kahima namar ba usim hakata gapor udai nakajuk kalong ying bakam rikenti kumta kaladon kasur bami na kajing sawa bami nakikun kejar jong kahima balai kami kene kajing esuk tat enda lawan long sim nakajuk kalong ying kami kita kajing keren habo kikun kejar jong kahima namar ba kajing esuk kawan betang hakaslem arjar khatar kata kalong ba uta u akting sing uta u akting sim udai nakajuk kalong ying kumta hakajuk hikasnem ini kikun kejar jong kahima badon kajing sungai persya ya kene karai esuk ila file laka mukaddima hang ne po district council kut Shillong berkini ka mukaddima kalaya jeru mentah po Shillong high court bade mentaru kerandon ru kalatan separuh ya kene ka mukaddima hang ne po district council kut Jawai kene ka mukaddima haru mentah karaya chakmat ban ong ba nakaleng jong ka isi ke ba mentah ngila raya suk dan ngila pendem trong kata kelong ke babakala kumnongin ong ba mangi ka isi ke mentah ngila raya suk ngila pendem trong haba kamu kot dema jong kahima kadang don hang tiha Jawai kajing kerpat ka jonga kalong ada kino gilu simet dan kita kiseng samlal ne kino kiseng apo kahima ada kimtip dan kimyo kajing sai ke bapura sungba so bangin keren wat kajing sisa katkum kalenti jong kaan wat pensisa katkum ki kot kisla dan pilap ba kita ki kes jongi po Jawai ngila surrendarno dan ngila withdrawno kata ngakubur ba pikiran ni kebadai Henry kabalengo kalong kumne ba piwan apo ka press abo ki media piong bangikiran ni padu ki sisa kajing ka ong jungah kan kapor ka ba mentang kalong ba tongin keren borok ki kun kejar jong kahima kidon ya kahok pan keren kidon ya kahok pan wat jingtip Henry kin keren baj tat andang ngelayo ya ki jingtip ka bapura ban ong bangila withdraw nga nakaling jungi kahima ngi kan taj bar ngimla pan pedang dalam film ni jeru kilaj mentah bo Jawai wat kopi ya ki kuat kisla wat lupi wat kopi ya kita ki kes nambar jungi bo Jawai ba pinlap ba kata ka jeng ong jepi kalong kebadai ni kabak dikena ya kata nga ong ya borok ki kun kejar jong kahima nakaliang jungi hadin bangi layo ban sinsyar ya kahima mentala sisnam penti ngimpadon kano kajing ya trilang bat ka management board marbaka management board kadai kabala pom dauneu usim upala sya suspend ubadai naka yang ka bakam rikenti ke haduk mentangi pado badon kano ka understanding lane ka kano ka jinges ngotu jengmot lane kano ka jinges trilang idang yak persya baje kani ka management board de kom ki khon ki hajar chong kai malang ren kim de ben ngotu bakla ba ni ngiladap ya trilang batki ni ngepat surrender ni dang le haduk mentah de nga kwa ban pensai ba kom ki khon ki hajar ngin nam dei pensai alam bakla ha kini ki khon samla marba nga try ki dang long ki khon samla ki bidang syong shet ki bompat wat ki tenrai ki shuyo sngaw na rom na nang na surok na lenti na senkin ki penti kana ki pensisa ya kata de nga shukwa ban pensai kata ba katkom ka jingkano jong ki bangi layat rilang barki kalong ka ba bakla bat ni haduk mentai dang ya khon ya ka kes persya ya kan ka management board tapi tak kajing persya ngam nang ban ong ay kata namar ba ban ong ban yurat ha kanu kadur namar ba ya kan ke bisaru abang iyo ban se ya kan ngam syam lale marwe ngalara asya ka executive dorbar hi kalarai ban se ya kan ke pisah tina kaliang ka jonga katkom kalenti ka ak jong kahima kalong baya kano ke kam dei ban ra shwa ka dorbar ka executive dorbar to kahima bat lada ka executive dorbar jong kahima ka pas ngin salak ban sei lan ngin salak ban pentri kam tenri lada kam pat pas ngin pat la ban le de ngaru ha ka to por ha ka spotarik mentau benai la khot ya ka executive dorbar de na kalyang ka executive dorbaru kalarai
ban menjur ban saya kena kepisah. Ti kamdon kono ke jingi urut ya ikun ki hajar marka lenti terikam hi kalongkom ta ba ka eksekutif dorbar hi kan penyat ye ki kam ki jam jong ka hima. Dengan ngam syam lalek marwai ngam syam lalek sup kembala keno dan ringala khot arsin cisin ngala khot ba lada pikwa ban sei ngin ya sei lada pikwa ngin buang to kamdan jing ini ngam da ko arha than ya itai ipisai ba khandiat te kata ka jing pensai ka jong kadang rung hapuk ka account jong ka hima ngimpat sei ngimpat withdraw naka account jong ka hima kadang don naka account jong ka hima ya kata mo ya kabade hok jong pajba ngin haban samo ya kabade hok jong pajba ngin melak ban bat mangi mo ya ka development kata ka de ka hok jong pajba sebu ladang iyo ya katangin bam ya lade kata kalong ka bakla dan re ngin hab ban sam seki pajba la ngiyo setengka artengkan ngiyo siajar arhajaru ya kata ka syong haga jengkot kata ka pisah ka development andre yeki wei ki sim yeki wei ki jingpen yat ngam tep ya kata tendre nakaliang ka jonga ngakwa ba menta ngin pentmai khendiat ya ka rukum trikam ba dei tang usim dei tang ki menteri ki lengdo dei tang ki khot ka eksekutif dorbar ki bayo bentang ya kene andre baro ukun hajar jong kahima udei banyo bentalang te ngatrai pi ru pisai kata ba ya ka hok jong pajba la UMLA ne usim ne no ru udai ban ai hi so pajba la u si kan ne sispa kan ne siajar kan ne silak karu te atau nakalian yung pi mo tong sil la itu na mi sama himalang rin haga jing sisang kanni ka sang samlai malangrin kala mi kumbang sisnam arsnam hot ni itu ya ki komti kon samla jong ka himalangrin ten rei namar ba kini ki jingle ke jong ki te kilong ki eki bapen sngosi yang ka hima haga jing sha nakaliang ka jong ki chuaban lej ki press ki media kila dei ban wan kali jing sha shwa nangi ken ka ka bapila le ka bapila sei hakano kanong rem plus sei kumno phin panya jagane rai ka bas ngausi ka long ba une noilam jong ka jong ka seng samla pa ps lengdo lambat ki katto karne ki khot jong ki kem syam lawan kali sengi rai kila lej direct sha phi ki press media long ka ka bas ngau ja buram ka ba manga ko mukli jong ka hima ngam kwa bandon ki bakum ki ne ki jingjia ngam kwa ban pelat pajba ya ka kampo yeng ka jongi dan rai tangna ka jing bomban se ngan haban shu pensai khendiat khnang baki kun ki hajar jong ka himalang ren kinum syaya lam bakla kai maladangim pensai kemud baka pau ba ngila le sisa ngila pendem terong sisa te kata api ka jing sisa halo kini ga jing nam jong ka sing samla ka sin jamba eksekutif dorbar jong ka hima kan sin halor kan ni ka jingle ka jongki nganga ong lada kalenti jong ka an kadon ngin haban ya da kalenti jong ka an bag ngin haban panjing syai naki na ka daw pile kumni balai pile kumni pidon daw ayo tingi ni haban panjing pensai naki knang ba in yo ya ka jing syai mar ba ka jing sisa ya ka kampo yeng ngin haban ya kren syai yeng ladang imla ila ban penmi sabar tenre haduk menta kim padwan ban wan ye kendu mar mat perni te kalong ka ege bas ngosi ba ya ka kampo yeng la penmi sabar haka ba kepertei bro ko yi kalong ka jing le ranyangi tang ba ngimban sehi ban hab ban pensai ka ka baki kila keno khnang ba ki pajba khamtam ki khun ki hajar jong ka himalang ren kinam cha ya lam bakla ha kini kisang ki ba ya lam bakla ya ki khun ki hajar jong ka himalang ren telada kila yo ya ke jing sisa ya kata nyihiru nyemlak ban len ya kata tenrenga nadu menta ladakin sayo lasani lasis ngiru ngam dan jing tinge na marba ngam pat ba ki pajba bobon balang
Keempat menjur ya kata ka jing esok la menjur tang daki katukan ni kemut ba kami biang ke kes mbat kata ke kes haduk mentak kampat khoj kadang don ke kes mbat habangile ya kanu ke kamru kemut ba kadon be arliang mamlah ti kajing pensai kajongi hakan ni kapor kalong ba haduk menta nyempat pendam bat kata ka management board ngidang elek haduk menta nakaliang jong ngau acting sim nakaliang sekretari nakaliang kini gid khot baro ya don hang ni te nyempat pendam bat kidon ru kiwe kid khot kibom la bani don nomor baro ngi don hadu nyopo drungut kid khot ten re hadu hang ne shlong ya wan pangkat to ganin mar balai jengatan yam la ban wan te kini ru kilong kisaki ya kata ba kane ka jing keno ka jong bo PS kolong ka babakla nomor ba hakapor bangi rai kane bansai kata ka pisa ka ba arklor khatsan lakru ngam syam la rai morwe damanga ten re la rai lang da ka executive dorbar ngila syong ya ka dorbar chisen haka spoktorik mentau benai di hakata rung ilai keran ba kumnung in sei ne nginom sei dan reka dorbar ka eksekutif dorbar jong ka hima kalarai bangin sei ya kane lada kadon kalenti te ngiru nomar ba ngila khot ki expert nakaliang kistat an ba ong ba lada kamdon ka jingta ka jingele ya ka kies ni kloi ban sei re lada kadon ka jingta ngi ngem kwa ya kata te kata ka di karai jong ka eksekutif dorbar te dang menin ka sengiru hidang ya raya kata ban pihak no ya kan ka pisa ban ai development syek ikun ki hajar jong ka himalangren ya kan ka pisa ka ba arkulur katsan lak di ka belengok kolong ba endah hadin bangiladap ban long dorbar ni i penban ya katu ke kubor kai ke kubor ka ba penrem yangi ka ba ong ba ngilalik pendam tedong haka management board committee ti nakaliang jongi ha bashir basai akran nak bashir basai ba ngi empat lek pendam terong ha ka management board committee ten ringi dang stan ya ka nongrem jong ka hima ba ka hima kan yayele ya kane ka jingkam rikinti jong kini ki breu tat hadu bangin dayo ya ka jing besar ka bohok marba lada manga ko munong yalam jong ka hima asyat kelai pajba kolong ngarung ngas ngautu ngadang dei breu batti breu ampat dei ubre ubala don jing thot ha ka jingmur jing perkhat ngarung as ngau thu ya kayap ka em jong ka hima mar kata nga yele ban defend yele ban yada ya ka hok long tra jong ka hima ta ka bangayang ha ka liang jong pajba jong ka hima ban namdei ban ai ya ka ne ka khandau sha kini ki bakam rikenti sha ka yeng jong usim ubala sha suspend usim long tai sing sim yong te kata ka de ka jing pensai ka jonga te baro kito ki jing keno jong uba PS lengdo kilong ki babakala te nga dontang kini ki jing pensai ba kom ki khon ki hajar jong ka himalang ren lane ki wei balai iya ka to kubor ki dei ban penbet ya ka to ka jing bakala ka jong uba PS lengdo mar ba umparyo ya ka sakhi haduk menen uong bang ngin sawat ki sakhi ngin sa wat yaki jing shisha dan re nga yuthok lada un wat la shine la shisngi ne lano ru ngamdan jing shapting e marba ngampat lej yesuk lane ngampat lej ya pendam terong hakmat jong ka management board dan re ngayang ya la ka jong ka nongrem bat kata kalong banyada ya ka hok banyada ya ka riti ke dustur banyada ya ka kendau ka siap jong ka hima ka bala syak kamri kenti ha ka yeng jong usim nong tai sing sim yong usim ubala syak suspend mentah